Nak bentar ke Good News TV, ai U Blei step pi iwei kani ke por, bat ngi pediang sobhai pi share kani ke YouTube channel, bat ngi scam. Ba ke kubor ke mengja solem ba kani ke jingpuson lyngkot kani ke step. Kanong ka bor, bat kanong ke jingkerku, nak bentar jeng iwei. Ka pang pedeng jong kani ke jingpuson lyngkot kani ke step ngala pension nongrem, nak gospel ke kum MATHAIOS, kalau nong ke bakat sao, ke dekot ke ba arpu ar hadu ke balai pulai. Nganem pule nomor ke jerong dan mereka pang pedeng kalong ya bat U Khrist ha pedeng ki eryong jong ke jingim. Ada pin pule ni ke benta pin shem hadien ba U Khrist ula de banle ya ka wei ni ki kamba ka ba krau ha ka ba besai ki san hajar ngut ki pat ba tang da san tali ki kepu bat artali ki dok ha. U Jisu ringkat berki senran ong Ka Ktien U Blei kilami nok nang ta bad U Jisu la pha ya ki senran bakin kio ha kalieng bad la let wei brio halor ulum banduai badong ke Bible balawan ke jingat pelung la ne ke eryong ke bajur bad kala penki ya kalieng bala syong ki senran bad kani kala pensyap tieng ya ki sikat daya ken mau ki perlok ba U Jisu udon ke jingthmu haba upai ki senran tang para maki hakalieng ban lech shiliang kedurau bat kata ke jingthmu hi kalong ban pen im yaki bat ban yo ban pendon burom ya U Blei U Jisu le ki kamba la kalong ke jingpen khia la ni ke jingpen im ki bayap ni kinu ki kamba kini barok kalong nak benta ban pen krau ya ke burom ja U Blei bat kat ba kidang ye shep ting ong Ka Ktien U Blei kat ba kidang ye shep ting aku bukum gede ke por ki senran ki layo ya U Jisu ba uyat hal sla jong gede ke halor kata ke duriau bat kani ke lanang pen syap tieng susu yaki nomor ki perkat bakala bandai karngai andre U Khrist boyo kata ke jing syap tieng jong ki uong yaki dai manga wat syap tieng U Petrus ya U balatip ku senran bukham syadrem na pergi kat arngut ul ongko kenrat lada dai sisama me hukum yang bagan wan syami halor baru Jisu long Petrus tuan markum tau la hiar la yat handai kat bodong yat kum tanga ngait le singa ngamudur haladi nesi uni ula sedang man pai syaka diang ula sedang man pai syaka mon padang tau yo ke jingki phalo jang ka bat kini kala pen khnyu yo balo sngau syap tieng ong ka Bible bat kum ta ula sedang ban ngam bola perta ko Jisu tu pen im yanga pada kebukum kata kepor U Khrist sudah kener lagi keti bola tan U Petrus bola ong hau ne ubaret ke jingai balai bami artatien U Joshua hashabon shimti ke kam na Moses kum unong yalam jong ke bendu Israel U Blei ula da hukum U Joshua ba dai setia ban pai syaka diang lemne syaka mon ba men man ba Henry U Petrus haba uyat sya persya jang U Khrist ula pai syaka diang bat syaka mon ula kala air kepada be ke jingki phalo bat kumta kala pensyap ting u bat langam na khot namar ketai pi baro ki ba pet ke video wat la pi ma ni ke jing wat pai te syaka mon nem syaka diang namar kata ke but ke jong umpaman ka strategi jong umpaman ban penthami yang Henry pedeng ke jing pai tang U Khrist bolong nong pen im jong namar dei tang ma ubala ban pelat jangi na ki jing shitam ki bangi ngimat ala da Petrus un jindala kmi tang U Khrist un jindala ngam bat bon ki breh ki sngi ki ki hap ka daw kolong namar be ki lap miet ban pai syaka diang bat syaka mon ki wat ke jingiarap na ka perthai na ki parlok de namar te ka daw bangi hap ngi pada bawat jingiarap na ka perthai sisen bala kelon na shitam banyeng khot namar kata bapin yai ken mau barabor ban pai khmat tang U Khrist ya bat hakipor ki ba hakipor jong jing ninjar hakipor ki ba kmen ni hakipor ki ba sosi ya bat bat nganot pan ong shispa na ga shispa lada pi kendo ke jing bat pi yai khmiet sha U Khrist pennam ngam satya ni U Khrist on pelat shiliang pi Dylan James ubadai uwei ni kinoi shimentaha kanika EGT la nika Americans Got Talent arja arpo udai ubriu bala kerni ke jing di drugs bat ka kiat handre ke jing lenti ke jang
la don ba thu ha u shapang u Jisu Khrist ba la IT unu la IT la ka jong ka jingim ha padeng ki kenjri ki bate ki ba khom yo uni u ya ba u Jisu ha padeng jong ka jing lenti jong u ya khmiet tang che u Jisu Khrist ba namar bu ya ne ba nong pan em uni u la ya ma te ka jing plai loi ba la long jing thau ba thamai u yeng ha ka ransan ban pendan borom ya u Blei na khot di ki parlok ba kapor kam pa der ban IT thamai ha u Jisu Khrist phai she u ya da sanda jong man la ka sinjam ka jing im jong pi ulong tang ma u te ka jing kermen ulong tang ma u ka bor ba ngin la ba nyele persha ya u soitan usiem ka jing dom dei tang da ka bangi phai khmat sha u dei tang da ka bangi ya sanda jong u bangin si amat ya ka jing plai lord ka ba shisha na ki bor jong paman ba ha bangi la ya ba u Jisu Khrist na kwa ban ya thu api ba walangi ma de ka jing ka jing ele andai ka mynsiem jong ipat kan sok kan kemen ngin duai namar kata ba kum ki bangai ngin la ban ya hasanda jong Jisu Khrist bat bangin la ban yai khmiet bat phai khman tang sho haki por baro ngin mi na ki jingiasem ke jongi rengkat bat kini khubor ja kat ba ja long kat balong ki jing kinwan ka jing em kini sngi dan rengi duai U Blei un ya rengkat lem bat ngi padeng ki eryong jong ka jing em ayeng hasem ne ki kam ki jam ki jing trai jing ta ngin ya rengkat bat khnang ba ngi amat itu ke jing sup par uni u Jisu Khrist jong apa jong pi on yalam ngi hadup bangin dalat chishiliang U Blei kerku yakni jingpuson nagam ta buram jong amen ngi duai ni ai ngo ya me atrai U Blei ku pa jingi ba habneng sashu sien pat namar kani ka por ka ba koridor ka ba medang sha yangi ban sha skor ya ka ktien ka ba khoi ge jame lengba kani ka jingpuson lengba kani ka kor ka ba mela pendan kam ka Good News TV jong ka K.J.P Synod Sepngi ba tribe the shisha kani kalalong ka jingker khu ka ba crown na kamta ki bangai pat kum juru na kamta ki bompat nge ki ba shashkor ga ktien ga jame pada kani ka step ngli asngo ya kani ka khubor na ka ktien ga jame ka mampin kan mawi bangin ya ringkat bat me apdeng ki eryong jong ka jingim try the shisha ngi mat ngi don laki jong ki eryong haki iyeng ki sem haki jingim haki kam ki jam haki jing tre jing ta jongi handangi da duai bagani ki jingpen kan mau na ka ktien jame kan long ka bor jongi nakam da jongi bangin la ban ya ringkat lembat me bangin la ban job ya ki bor jong ki jingpen shai ki bor jong ki eryong ki persyang ya ban pengam yangi ya rap tribe ite ba lengba kan ka khubon ka ktien jame kan long ka bor nakam ta jongi iwei lengba jingya lenti jongi hakani ka sngi baro shi sngi shim try ka buram map kilat mynsiem ke jingim jongi na bakini baro ipan ka ktien jong Jisu Khrist amen U Blei un kerku nakam ta jongi lang baro